Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khobor baman kasngi. Katanat puli puthi ke jilla kelapandan buram mi kasngi kerpang ban refuis nem jongi Nonghikai ke jilla ya kebala tip kum ka Teachers Day. Ya katai ke jimpin ku buram la pelong hasusotham auditorium menhaga santerik unailor arhajar arpuar. Ka sorkar jilla limba katanat puli puthi haga jingelam Menteri Puli Puthi Ma Lahkmen Rymbui kala ai buram mi Nonghikai namar usenyang benhei bakila no sya Nonghikai pinsngo utei Menteri. Ma Lahkmen Rymbui kum ukongsan ban penkup buram ya Nonghikai ya kabala penbit penbiang da katanat puli puthi na Menteri haba ai jingkran ni kasni buram Nonghikai hajalla badhakari kilong sandur ya kalawai ki khenna. Shushu ubenram Nonghikai ki ai ka jingitrei bar ka sorkar na kabentaban sandur ya ka jingpuli. Ha kawai kalyang Ma Lahkmen Rymbui ai uput ronsing ya ka jing lehbha juga ni ka sorkar MDA mar ki kam jongka. Omdan kawai ka sorkar kisnem balalet ban wanra ka jing pinmentoy ya Nonghikai pinsngo Menteri. Pinsngo ka ni ka sorkar MDA menta ka trei borba bha ban pendep ya ka tulop Nonghikai kumju uput turoy ka ni ka sorkar ka pin urlong ya ka jingmu jong ka tanat puli puthi ban penyo ki ying school bathamai haman ki district. Nakaliang Nonghikai ki blasya pendan buram ha ka sorkar jilla ki penpau ka jingkirmen ya ka sorkar ka ba penkup buram ya ki henry ki ei ka ba ki kwa ka dei ka bainong ba ka sorkar ka dei ban ai. Uwe na kinongyo penkup buram ujeri mayas kharbani headmaster Mangzang Secondary School East Garo Hills District open sngo ka jingtrei shitom jong Nonghikai ba ki dei ban yo kalami ha ka por le buram ya Nonghikai. Uwe na Nonghikai. Ha katai ka jing rakhi Teachers Day ki katu kat ni ki kena school ki lapin i ka jing it ya Nonghikai da ki jing shat bat ki jing rai. Not a single teachers being awarded a national award, but today, this year, I must congratulate Kam U Lahkmen Rymbui for her outstanding service in the field of education. Lots of political speech and other big shots. They used to say, teachers are backbone of society. Teachers are builders of nations. Yes, I agree. Because without teachers, there will be no doctors, no engineers, no scientists. Therefore, our society should give respect to teachers. Government should give top priority to teachers if they want teacher education top priority. Sir, just to remind, I just want to compare the education policy or education policy of Meghalaya and our nearest state, Assam. You see, everyone knows